kane ka Eucharist bakhuid, to ngin duwai na ka bynta Emilia Savian, ba don hapdeng ki jingshitom. A U Trai un kyrkhu kyrdoh bad un pynkhoit ïa i. Duwai na ka bynta Kong Biolinda Nongsiej, ba don hapdeng ka jingpang ka jingshitom bajur, ban ïoh ka jingkoit jingkhiah. Duwai na ka bynta u Walter Manbah Shullai bad Wilford Mylliem, ba kin ïoh ïa ka jingai ka jingkyrkhu halor jong ki. Ngi duwai na ka bynta Pynshailang Marbaniang bad Balari Majaw bad Angelica Majaw, na ka bynta ka jingkoit jingkhiah bad ka jingkyrkhu ïa ki ïing ki sem baroh kawei. Ngin shim ka jingrwai sdang 334. 334. Ko hynmen ko para, to ngin aiti ha U Trai ïa ki jingthmu jong ngi, ïa ki jingdonkam jong ngi baroh. Ngi duwai na ka bynta ka jingkoit jingkhiah jong kiba pang kiba shitom. Duwai na ka bynta baroh ki khynnah ba don hapdeng ki jingïaleh exam bad kiba ïai bteng ïa ka pule ka puthi jong ki. Ngi duwai ruh na ka bynta ka Bible Convention ha Pyndengreh Parish lashai bad lashisngi, na ka bynta ka parish baroh kawei, na ka bynta baroh ki khun jong kata ka parish ba kin dup ïohmad ïa ka jingai ka jingkyrkhu ka jong U Trai. Ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka jingaiei jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist bad ka jingïeit jong U Blei lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid kin don ryngkat bad phi baroh. Ryngkat bad phi ruh. Ko hynmen ko para, to ngin sangeh shipor ban pan map na ka bynta ki laitylliat jong ngi. Ngin nang ïohsngew na ki kitab syiem kumno ka Athalia ka la ïasyllok pyrshah ïa ka saiñdur jong U Blei ba la long ka nongsynshar ka syiem jong ka ri Israel da kaba pynïap lut ïa ki khun baroh jong u syiem. Ka jingsngewsih ka hiar pateng bad ka la long ka khun ka ksiew jong ka Jezebel kaba la pynphriang ïa ka jingsniew ka jingmane blei thaw. Bun sien ha ka jingim jong ngi ruh lada ngi ïasnoh kti lang bad u basniew, ngi ruh ngin ngop ha ka jingsniew. Ngi donkam ban kynther ïa ka bor jong u basniew na ka jingim jong ngi. Ngi donkam ban kyntait ïa ka pop na ka jingim jong ngi. Ngim dei ban ïasyllok bad kino kino ki jingsniew. Ko hynmen ko para, sangeh shipor ban pan map bad ban kyntait ïa kino kino ki jingïeit jong ngi, ki jingkwah jong ngi sha ka pop. U Trai un rat dyngkong na ka dohnud ka mynsiem jong ngi ïa kata ka jingkwah ban leh pop. Jisu ba ïeit, ïarap ïa ngi ki nongpop ban kyntait lut ïa ka pop, ban dup long kiba khuid, ban dup long kiba ïeit ïa me. Nga phla ha U Blei ba don bor baroh, bad ha phi ko hynmen ko para, ba ngan leh pop shibun eh da ki jingpyrkhat, bad da ki ktien, da ki kam, da ki jingleh klet, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat bakhraw eh jong nga. Namar kata nga kyrpad ïa ka Maria bakhuid, kaba ïaisah katei suti, ïa ki angel bad ki riewkhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei ba don bor baroh un isynei ïa ngi, bad ynda la map ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. To ngin ïa duwai. Ngi duwai na ka bynta baroh ki jingthmu shimet shimet, na ka bynta kiba pang kiba shitom, na ka bynta ki khun kiba don hapdeng ki jingjar ba bun jait, na ka bynta ki longïing longsem kiba thrang shisha ka jingkyrkhu ka jingai halor jong ki. Ko Blei ba don bor baroh, ka jingkyrmen jong ngi bad ka jingkhlaiñ jong ngi, khlem ma me ngi tlot. To ïarap ïa ngi ban bud ïa U Khrist bad ban im katkum ka mon jong me. Ngi pan ïa kane da U Jisu Khrist U Khun jong me, U Trai jong ngi, uba im bad uba synshar bad me lem bad U Mynsiem Bakhuid, uwei U Blei junom la junom. Amen. Ka jingpule na ka kitab ba ar jong ki Syiem. Ka lynnong 11, ka dkhot 1 haduh 4, 9 haduh 18 bad 20. Ka la jia ba haba ka Athaliah, ka kmie u Ahasia, ka la ïohi ba u khun jong ka u la ïap, shisyndon ka la pynïap noh ïa ka jait syiem baroh kawei. Hynrei ka Jehosheba, ka khun u syiem Joram, shipara bad u Ahasia, ka la shim tuh ïa u Jehoash, u khun u Ahasia, na pdeng ki khun u syiem, ïa kiba yn sa pynïap. Bad ka la buh ïa u bad ka aïa ha kawei ka kamra thiah. Kumta ka la buhrieh ïa u na ka Athaliah, bad ym shym ïoh pynïap ïa u. Kumba 6 snem u la rieh ha ka templ U Trai, katba dang synshar ka Athaliah halor ka ri. Hynrei ha ka snem kaba hynñiew, u Jehoiada u la phah wan ïa ki rangbah pyrton jong ki karian bad jong ki nongap karot, bad u la ïalam ïa ki sha ka templ U Trai. U la ïateh jutang bad ki, U da phah smai artat bad u la pyni ha ki ïa u khun jong u syiem. Ki rangbah pyrton ki la leh kumba hukum u lyngdoh Jehoiada. Uwei pa uwei u la wan ïalam ïa la ki briew ïa kito kiba lait jingap ha ka Sabbath bad ïa kiba dei ban ap ha ka Sabbath ruh. Bad ki la wan sha u lyngdoh Jehoiada. U lyngdoh u la ai ha ki rangbah pyrton ïa ki sum bad ki stieh u syiem Dabid kiba don ha ka tempel U Trai. Ki nongap ki la ïeng, uwei pa uwei la ka atiar ka atiar ha ka kti, naduh ka dong kaba shathie haduh ka dong kaba shatei, sawdong ka duwan bad ka tempel. Nangta u Jehoiada u la pynmih ïa u khun u syiem, u la pynphong pansngiat ïa u, u la ai ha u ïa ka dak syiem, bad u sa pynsleh ïa u kum u syiem. Hangta ki la kynhoi syiem ïa u, bad ki la ïathap kti, ki pyrta, to u syiem un im slem. Haba ka Athaliah ka la ïohsngew ïa ka jingpyrta ki nongap bad ki paidbah, ki la leit sha ka tempel haba don ki paidbah. Ka la ïohi ïa u syiem ba u ïeng katkum ka dustur ha syndah u rishot, ïa ki rangbah pyrton bad ki nongput turoi hajan u syiem, bad ïa ki paidbah ka ri baroh ba ki ïarisa bad ïaput turoi. Hangta ka Athaliah ka la kad ïa la ki jaiñ bad ka la pyrta, la shet kylla, la shet kylla. Te u lyngdoh Jehoiada u la hukum ïa ki rangbah nongïalam jong ki pyrton, sei ïa ka na jynker, pynïap ïa uno uno ba bud ïa ka. U lyngdoh u la ong, wat pynïap ïa ka hapoh ka tempel U Trai. Kumta ki la kem ïa ka, ka la leit na lynti rung ki kulai sha ïing syiem, bad ki la pynïap ïa ka hangta. Te u Jehoiada u la pynlong ka jingïateh jutang hapdeng U Trai, u syiem bad ki paidbah, ba ki dei ban long ki paid U Trai. Kumjuh ruh hapdeng u syiem bad ki paidbah. Hadien kata u paidbah baroh u la leit sha ka ïing blei u Baal, bad ki la pynpra ïa ka. Ki la pynlwet ïa ki dulan, ïa ki duwan bad ki dur jong u, bad ki la pynïap ïa u Matan u lyngdoh u Baal ha khmat ki duwan. U lyngdoh u la buh ki nongap hira ïa ka tempel U Trai. Nangta u la shim ïa ki rangbah pyrton, ïa ki karian, ïa ki nongap hira, bad ïa ki paidbah baroh, bad u la phah ïa ki ban ïalam ïa u syiem na tempel lyngba ka khyrdop ki santari shaduh ïing syiem. Kumta u la shong halor ka khet ki syiem. U paidbah baroh jong ka ri u la shad kmen bad ka nongbah ka suk jai, ynda la pynïap ïa ka Athaliah ha ïing u syiem. Ka ktien U Trai. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Ka Salm 132, ka nambar 847. Ka Salm 132, ka nambar 847. Jingshah shitom ki jong u baroh. Kumno u la sha shitom ki jong u baroh. Alleluia, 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 alleluia. Nga long ka jingshai jong ka pyrthei, jar uba bud ïa nga un ïoh ïa ka jingshai jong ka jingim. Alleluia, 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 alleluia. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Mathaios. Ka burom ha me ko Trai. Wat kynshew spah ha kane ka pyrthei, ha kaba ki kniang bad ka sarang ki pynjot, wat ki nongtuh, ki prung bad ki thuh. Hynrei ma phi, to kynshew ka spah ha bneng, ha kaba ki kniang bad ka sarang kim lah ban pynjot, bad ki nongtuh kim lah ban prung bad ban tuh. Naba haba don ka spah, hangta ruh ka dohnud jong phi ka don. Ki khmat ki long ka sharak ïa ka met. Lada ka khmat jong phi ki smur, kan shai ka met jong phi baroh kawei. Hynrei lada ka khmat jong phi ki jngut, ka met jong phi kan sa dum. Kumta, lada shem ba ka jingshai ha phi ka long ka jingdum, katno kaba sngewshyrkhei kata ka jingdum. Ka Gospel jong U Trai. Jingïaroh ïa me ko Khrist. Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist, ka Gospel ka mynta ka sngi ka khot ka wer ïa ngi iwei pa iwei ban ïeit ïa ka spah bneng bad ban isih ïa ka spah pyrthei. Bad kaei ka daw ba ngi dei ban ïeit ïa ka spah bneng? Namar U Jisu u buh ha khmat jong ngi, ka spah bneng kam ju jot. Namar ki kniang bad ki sarang kim lah ban pynjot, bad ki nongtuh kim lah ban tuh. Hynrei ka spah pyrthei ka ïeng pyrshah ïa baroh kane ka jinglong kaba U Jisu u kdew ha ngi. Namar ka spah pyrthei ka lah ban pynjot da ki kniang bad ki sarang, bad kumjuh ruh ki nongtuh ki lah ban tuh. Bad U Jisu u kdew ïa lade na ka bynta jong ngi ba ong ba u long ka spah bneng. Lada ngi don ka jingïeit ïa U Jisu, ïa kata ka jingïeit ym don mano mano ba lah ban pynjot. Bad hangne ngi donkam ban sngewthuh ruh ïa ki kniang bad ki sarang bad kumjuh ruh ïa ki nongtuh. Ki kniang bad ka sarang ka long kaei kaei kaba treikam hapoh hapoh, napoh briew, hapoh briew. Nongtuh pat ka long ka bor kaba wan nabar. Bad hangne U Jisu u ong, lada ngim don ka jingïeit ïa ka spah bneng, ïa ka kynja bneng, kaei kaban sa jia ha ngi ne ha ki briew ba ïeit tang ka spah pyrthei? Ka don ka jingïaleh napoh, kaba mut U Jisu u kdew ha ngi, ha kaba ong, naba kat shaba don ka spah, hangta ka dohnud jong phi ruh ka don. Kaba mut ka don ka jingsniew kaba dang jia ha ki briew kiba ïeit ïa ka spah. Namar ki la aiti ïa ka dohnud jong ki na ka bynta ka jingwad ka spah, jingïeit ka spah, bad ki kloi ban leh kano kano ka kam ruh ban ïoh ka spah. Ba ki kloi ruh wat ban pynïap ïa ki briew. Namar kata ka jingkwah bad ka sarang bad ka kñia ka mih napoh. Kan pynjot ïa ka jingim briew bad kan pynjot ruh ïa u briew shimet shimet. Teng teng ngi lah ban ïohi ki briew kiba leh kiba bam khlop. Don bun ki briew na ka bynta ka spah ki ïasu pyrshah ïa kiwei, ki pynjot ïa kiwei, ki pynïap ïa kiwei. Haba ka ïeit palat ïa ka spah, ki isih ïa kiba ïeit ba thoiñ jong ki. Don ki ïing ka sem ki la jot ha kane ka juk kaba mynta namar ka jingïeit palat ïa ka spah. Haba ka tnga, ka kynthei ka sdang ban ïeit tang ka spah, ka lah ban ïehnoh suk ïa u lok, ïa u bah ka shong kaba ïathoh. Ïa u tnga u ïeit palat ïa ka spah, haba ïohi ïa kiba riewspah, lehse un klet ïa ki khun, un klet ïa ki ïing ka sem, un klet ïa ka tnga jong u. Ngi tip bad ngi ïohi hi markumar ïa kum kine ki jingjia sawdong jong ngi. Lada ngi tip jylliew, balei bun ki ïing ka sem ki jot, ka daw ka long ki la ïeit ïa uwei u briew ne kawei ka briew ba bun spah. Ka spah ka lah ban pynjot. Ka spah ka lah ban bam sarang, ka spah ka lah ban pynsniew napoh napoh ki briew. Bad kumjuh ruh ïa ki nongtuh. Haba ngi long kiba kham riewspah, kaei ka jingma, lehse ki nongtuh kin sdang ban bishni ïa ngi. Ka don ruh ïa ka bor nabar kaba lah ban pynjot ïa ngi. Lehse lah ban don ruh ïa ki para briew ki bishni. Teng teng ngi ïohsngew ïa ki khana ki kren, ki briew ki tharai sniew ïa ki briew ba la riewspah kyndit kynsan. Bad ki kynnoh ïa ki ba u long nongshong noh ne ka long nongshong noh, bad baroh ki shnong ki ïa mih ban pynïap bad pynjot kum kine ki briew. Ka don ka bor nabar, bad don ruh bor napoh napoh ka pynjot ïa ki briew kiba ïeit tang ka spah ka pyrthei. Hynrei U Jisu u buh ha khmat jong ngi ïa ka spah kaba ym don mano mano ba lah ban bishni, ym don mano mano ba lah ban pynjot, bad kata ka spah ka long ka spah bneng, ka jingïeit U Blei, ïa ka hok, ïa ka jingkhuid, ïa ka jingïeit, ïa ka jingshisha, ïa ka jingkwah ban shakri khuid ïa U Blei. Ym don mano mano ba lah ban pynjot ïa kane. Wat lada ki pynïap ïa ki briew, kane ka jingbam mynsiem jong ngi kan her sha U Blei. Na kata ka daw U Jisu u la buh ha khmat jong ngi shaphang ka khmat. Lada ka khmat ka long kaba bha bad ka don ka jingshai, baroh ka met ka nang phyrnai. Lada ka khmat ka la bit jingtyngit, baroh ka met kan sa nang dum. Ka khmat hangne ha ka por jong ki Greek bad shaphang ki stad science jong ki Greek, stad pyrkhat jong ki Greek kum Aristotle, ki claim ka khmat ka long kaba ai lut. Teng teng ngi pyrkhat ka khmat ka long kawei ka sense kaba don ka bor tip tuh bad bor ba ïarap ïa ngi ban ïohi. Hynrei da ka jingshisha ïa ka jinglong jong ka khmat, ka khmat ka ai lut. Ka khmat ka ai lut ïa ka jingshai, ka khmat ka ai lut ïa ka jingshai ha ka met jong ngi. Kam ju kjit jingshai pynban. Teng teng ngi sngewthuh kumwei pat. Hynrei ka duty, ïa ka kamram jong ka khmat kane ka long ban ai ha bar, ban ai hapoh. Kam ju pdiang ei ei ïa lade shimet. Khmat ka long kam dei receiver, hynrei ka khmat ka long giver. Mynta lada kane ka khmat ka la sniew, kaei kaban sa jia? Ka don ka jingtah ha bar, bad ka don ka jingtah ba shapoh. Peit ha ka jingpule kaba ngi la ïohsngew na ka kitab Syiem, Athaliah. Kaei kaba la jia ha ka? Ka la duh noh ïa ka bor jong ka khmat. Ïa ka jingim jong ka baroh kawei ka la long kaba sniew. Ka khmat kaba dei ban ai lut, ka khmat ka sdang ban kjit. Haba ka khmat ka la sniew, ka met jong ka ka la sniew, ka jinglong jong ka ka la sniew, bad kam ka la nud ban pynïap ïa ki khun ksiew jong ka. Balei? Na ka bynta ka bor ka spah pyrthei. Ka kñiang ka la bam sarang, kaba kñiang ka la pynjot ïa ka. Bad ka la kylla long ka dak ka shing jong ka jingtieng bad ka jingsngewsih ïa ka Israel baroh kawei. Namar ka la hiar sha ka. Ka la hiar sha ka ïa kane ka jinglong na ka Jezebel. Namar ka Jezebel ka long nongmane blei thaw. Bad ka Athaliah ruh ka long kaba la mane blei thaw. Ïa kiba mane blei thaw kane ka long ka jingma. Ïa ki bym bat ïa ka spah bneng kane ka long ka jingma ïa ki. Kin sa pynjot ïa kiwei, kin pynïap ïa kiwei, namar ym don shuh jingshai ban ai. Ym don jingshai ban ai habar, ym don jingshai ban pynshai ïa kaba hapoh. Haba ym don jingshai ban pynshai ïa kaba hapoh, kan sa don jingdum hapoh jong ngi. Kata ka jingdum kan treikam ban pynjia pynjot ïa kiwei. Ko hynmen ko para, katba U Jisu u hikai ïa ngi ïa kane ka jinghikai, ngi donkam ban puson jylliew. Ïa ka jingit palat ïa ka spah, kan pynlong ïa ngi nongtuh, kan pynlong ïa ngi ban tok, ban shukor, ban shet kylla, ban pynïap ïa kiwei, ban pynjot ïa kiwei, ban pynduh ïa ka suk ka saiñ jong ki ïing ki sem. Bad bun ki ïing ki sem ki la jot namar ka jingit palat ïa ka spah. Bad namar ka jingkwan palat ïa ka spah. To ngin pynshai, pynthymmai ïa ka jingim jong ngi. Wat la dang ngi long ki businessman, wat la dang ngi long ki briew kiba trei bun ki kam, ai kan don barabor ïa ka jingit ïa ka spah bneng. Haba ngi dang leh ïa ka kam, khnang ba ngin long ki khun kiba leh hok, bad ngin ym pynsniew ïano ïano, ngin ym leh palat ïano ïano, ngin ym leh sniew ïano ïano, ngin ym shet kylla ïano ïano, ngin ym shukor ïano ïano, ba ngin ym long ki daw ban pynjaw ummat ïano ïano. Ko Jisu ba ïeit, kyrkhu kyrdoh ïa ngi, pynshlei ïa ngi, pynshlei ïa ki ïing ki sem jong ngi, ba ngin don barabor ïa ka khmat kaba shai ha ki ïing ki sem, ha ka imlang sahlang, ba ngin ïeit tang ïa me, ka spah bneng jong ka jingim jong ngi. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. To ngin phla ïa ka jingngeit ka jong ngi. Nga ngeit ha U Blei U Kpa badonbor baroh, U Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist U Khun ba marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la pun na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, uba la shah lehbeiñ hapoh u Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, u la ïap, la thep ïa u, u la hiar sha kiba ïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na kiba ïap, u la kiew sha bneng, u shong sha ka mon U Blei U Kpa badonbor baroh. Nangta un wan pat ban bishar ïa kiba ïeng bad kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, ha ka jingim bymjukut. Amen. Ngin shim ka nambar 364. 364. ïa duwai ko hynmen ko para ba ka jingkñia jong nga bad jong phi kan long kaba pdiang hun ha U Blei U Kpa ba don bor baroh. Ko Pa uba ha bneng, to peit ïa kane ka ïing ka sem jong me kaba tyrwa ïa la ka jingai da ka jingsngewnguh ïa ka jingisynei jong me. To ai ba kane ka Ïukharist ba ngi leh niam kan pynkhuid ïa ngi shuh shuh na ki pop jong ngi. Ngi pan ïa kane da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. To kyntiew ïa la ki dohnud. Ngi kyntiew ïa ki sha U Trai. To ngin ainguh ïa U Trai U Blei jong ngi. Ka shong hok bad ka dei. Da shisha ka long kaba shong hok bad kaba dei, ka dei ti jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ha man la ka por bad ka jaka ban ainguh ïa me, ko Kynrad, ko Pa bakhuid, ko Blei ba don bor bad bymjukut. Namar ha ka jingïeit me la thaw ïa u bynriew, bad haba la pynrem ïa u katkum ka hok, me la siewspah ïa u da ka jingisynei lyngba U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Lyngba jong u ki angel ki ïaroh ïa ka burom jong me, ki hima ki dem mane, bad ki bor ki kynñiew ha khmat jong me, ki bneng bad ki paid bneng bad ki seraphim ki ïa mane ryngkat da ka jingkmen. Ai ba ki sur jong ngi ruh, ngi duwai, kin ïasoh da ka jingsngewrit katba ngi pynbna. U Bakhuid. Ko hynmen ko para, ha kane ka por kaba kyntang tam, to ngin aiti ïa ki kñia, ïa ka sarang, ïa ki nongtuh baroh ba don hapoh jong ngi, habar jong ngi. Ba U Trai un pynjanai ïa ngi, un pynkhuid ïa ngi, ba ngin dup ïoh sa shisien ïa ka kba khmat kaba shai, kaba phyrnai, ba ka dap da ka jingshai ka jong U Khrist. Ba ngin pynshai ïa kiwei, ba ngin pynshai ïa ki ïing ki sem jong ngi, ba ngin pynshai ïa ka jingim shimet jong ngi. Da shisha me long uba khuid, ko Trai, ka tymmei jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyntang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi da kaba phah ïa U Mynsiem jong me kum ka umjai halor jong ki, ba kin dup ki la long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u, bad da la ka mon sngewbha, u la pdiang ïa ka jingshah shitom. U la shim ïa u kpu, bad da kaba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u, bad u la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaba yn aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom ynda la ïa bam, u la shim ïa ka kuri, bad da kaba ainguh biang ïa me, u la ai ïa ka ha la ki synran, u ong: To shim bad to die na kane phi baroh, namar kane ka long ka kuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaba yn pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, ïa kaban map ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ko snam ba kordor jong U Khrist, to pynkhuid ïa ngi, to pynkhoit pynkhiah ïa ngi, to ïada ïa ngi na u bymman na ki khlam. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Ka jingïap jong me ko Trai, bad ngi phai ïa ka jingmihpat jong me. Haduh ba men da wan, haduh ba men da wan. Namar kata, ngi kiba pynmynta ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai ïa u kpu jong ka jingim bad ïa ka kuri jong ka jingpynim. Ngi da ainguh aidem namar me la ñiew ïa ngi kiba bit ban ïeng ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me ba ngi kiba ïoh bynta ha ka met bad ka snam U Khrist, ngin long kiba la pynïatylli kawei da U Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ïa ka balang jong me kaba la phriang ha satlak ka pyrthei, bad to pynjanai ïa ka ha ka jingïeit ryngkat bad u Francis u Papa bakhuid jong ngi, Father Anselm Administrator jong ka Diocese, bad baroh ki lyngdoh bad ki riewniam. To kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para, shynrang bad kynthei kiba la ïohthiah da kaba kyrmen ïa ka jingmihpat, bad ïa baroh kiba la khlad noh ha ka jingisynei jong me, to pdiang ïa ki sha ka jingshai ka khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh, ngi kyrpad ïa me, khnang ba ryngkat bad ka Maria Theisotti bakhuid, ka kmie jong U Blei, u Joseph bakhuid u kurim jong ka, ki apostol bakhuid, u Francis d'Assisi bakhuid, bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin dup long kiba bit ban ïoh bynta lem ha ka jingim bymjukut, bad ba ngin ïaroh bad pyndonburom ïa me da U Khun jong me, U Jisu Khrist. Da u, lem bad u, bad ha u, ka long ha me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh junom la junom. Amen. To ngin duwai kumba U Jisu u la hikai ïa ngi ban duwai. Ngi aiti ïa bun ngut ki khun kiba don hapdeng ki jingjynjar ha kane ka por, namar jingjur ka jingslap, ka pynjot bun ki rep ki riam bad ki surok, bun don kiba la kyllon ïap. Te ngin nang duwai na ka bynta baroh ki khun kiba don hapdeng ki jingjynjar ha kine ki sngi, ba U Trai un nang isynei ïa ngi baroh. Ko Pa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi. Bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. To pyllait ïa ngi, ngi kyrpad ko Trai, na ka jingsniew baroh. Ha ka jingsbun jong me, to ai jingsuk jingsaiñ ha ki sngi jong ngi. Khnang ba da ka jingïarap ka jingisynei jong me, ngin lait barabor na ka pop, bad ngin ïoh jingïada na ka jingjynjar baroh. Katba ngi dang ap khmih lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan paw jong u Nongpynim jong ngi, u Jisu Khrist. Namar ka jong me ka long ka hima, ka jong me ka bor bad ka burom, junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me uba la ong ha ki apostol jong me, ka jingsuk nga ai ha phi, ka jingsuk jong nga nga ai ha phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei ïa ka jingngeit jong ka balang jong me, bad ha ka jingsbun jong me, to ai ha ka ïa ka jingsuk bad ka jingïatylli kawei katkum ka mon jong me. Ma me uba im bad uba synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk U Trai kan don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. Dap da ka jingïeit U Trai, to ngin ïainguh markylliang. Ha khmih, u khun langbrot jong U Blei. Ha khmih uba kit noh ka pop jong ka pyrthei. Suki to kiba la khot sha ka jingkhawai jong u khun langbrot. Ko ka Trai, ngam long ba shym hok ban rap rung ha ka ïing jong nga. Hynrei shu ong tang ka kti jong u mynsiem jong nga. Ka met bad ka snam jong U Khrist kan ri ïa nga sha ka jingim bymjukut. Trai Jisu, ngi sngewnguh ïa me, ngi ïaroh ïa me, ngi mane ïa me. Ngi pyndon burom ïa me na ka bynta ka jingai ka jingkyrkhu ka jong me. Theh seh halor jong ngi ko Jisu ïa ka jingïeit sbun jong me, ha kaba ngi pdiang ïa me ha ka communion mynsiem ha kane ka met bad ka snam ka jong me. Kyrkhu kyrdoh ïa ki longïing longsem jong ngi. Don bun ki ïing ki sem Jisu kiba dang sah dum Jisu, namar ka pop, namar ka jingsniew, namar ka jingtim, namar ka jingleh sniew jong kiwei, namar ka sarang, namar ka kñia, namar ki nongthuh, ki don bun ki jingeh. Jisu, kyrkhu kyrdoh ïa baroh ki khun kiba don hapdeng ki jingjynjar ha kine ki por, kiba tieng, kiba khuslai. Kyrkhu kyrdoh ïa ki longïing longsem ba thrang ban ïoh ïa ki khun ki kti, ïa ki khun ban pynroi ïa ka jaitbynriew. Kyrkhu kyrdoh ïa ki baroh kiba don ki jingshitom ha ka met ka phad, ngi aiti ïa ki. Kiba sngewsih, kiba khuslai, kiba pang, kiba jynjar. Ngi aiti ïa ki khun samla shynrang bad kynthei, kiba pule, kiba wad kam. Ngi aiti ïa ki khun kiba rakhe ka sngi kham mynta ka sngi. Ngi duwai na ka bynta ki khun kiba ïam sngewsih namar ki jingkhlad jong kiba ïeit ba toi. Ngi aiti ïa baroh ka mariang mynta, ïa baroh ka jingjulor jong ka mariang. Jisu, ïada sumar ïa ngi da ka snam ba kordor ka jong me. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, haleluia. Jisu, pynkoit ïa ki, pyllait lut ïa ki leh kam phylla halor jong ngi iwei pa iwei mynta. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. Pynkoit, pynkhia ïa kiba pang, kiba shitom mynta. Haleluia, haleluia, haleluia. Tah ïa ka met ka phad jong ngi mynta. Tah ïa ka bynta ki pang, kiba pang ki Jisu. Tah ïa ka bynta ki sngewshitom ki Jisu. Haleluia, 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 haleluia. To ngin ïa duwai. Ko Pa uba ha bneng, me la pynpaw sa shisien pat ïa ka jingisynei jong me da kaba map ïa ki pop jong ngi ha kane ka Eukharist. To ïarap ba ngin ai lem ïa ka jingkmen jong ngi, khnang ba baroh ki briew kin dup mad ïa ka jingisynei jong me. Ngi pan ïa kane da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. U Blei ba don bor baroh un kyrkhu ïa phi. U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ïa leh suk ban pynbna ïa ka khubor babha jong U Trai da ka jingim ka jong phi. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Ko hynmen ko para, nga kyrpad ïa phi ban duwai ïasaid na ka bynta ka Bible Convention lashai bad lashisngi ha Pyndangre Parish, Nongstoiñ. Bad na ka bynta ki father, na ka bynta ki sister, na ka bynta baroh ki nongïalam bad ki paid ringeit jong ka parish, katba ngi leit ïalap, ai ka bor U Trai ka nang treikam. Sngewbha kito kiba lait por baroh, sngewbha duwai, lehse shi jingmaya rosary, jingisynei jingblei, bad kiwei kiwei ki jingduwai kito kiba lah, kiba sbun mynsiem. U Blei un kyrkhu ïa phi. Jingshim ka nombar 154. 154. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Junom la junom.